ki khun kikti ban shakriu pat ba phem tieng dawan jing yap ha Pila kular bat smai hakmat uble ti pila rai phen treshi tom na markari jing em phen ai mi na ye pi yala ki khun kikti ban shakriu pat ba phem tieng dawan jing yap ha Pila kular bat smai hakmat uble ti pila rai phen treshi tom na markari jing em phen ai oh pitor shisha ya di ya ma phim u niam da phim sa men sim ya le pi da pen be phim sa le ka so ka sian kun kirang shatma ban ker bandana kham kan sha Pat ba o da puson to da bud ya ki ken don wat long ki ba lap la ben I bor ni wat sagla Pat ba o da puson to da bud ya ki ken don na mar dawan ka klam hayeng jong pi kan wan ban Ngimi na yeng rengkat ki jing ku sai ba ko ban shakriu pat ba ni kloi ta jing em ban yang kun Ila kular pas mai hakmat uble ting ila rai ning treshi tom na markari jing em ngin ai oh ni ma chi sha jing e ba khau ngim don por ban ut ni ai da men siam ya le ni da pen e ban ran din lei ngim tre kirang shatma ban ker bandana kham kin sha Puson tu da but ya ki kendon wat long ki balap la ben I bor ni wat sat la oh pat ba tu da puson tu da but ya ki kendon namar dawan ka khlam hayeng jong pi kan lon ban oh pat ba tu da puson tu da but ya ki kendon wat long ki balap la ben I bor ni wat sat la Pat ba tu da puson tu da but ya ki kendon namar dawan ka khlam hayeng jong pi kan lon ban namar dawan ka khlam hayeng jong pi kan lon ban namar dawan ka khlam hayeng